Guys, dengan ong ye pi, pendan kam bahaya ka fun jong pi hakini kisngi balajan ka talang ma. Ki kam sngo baha ki babun, ki kam sngo baha ki kam lej sangkai sene setai ki babun baha ki di kisngi ka balak dei ka por mo. Te kamot ba sibun ba ki konten ki ba internet baha ki ba pin sayo. Ki ba pin yo ha kini ki sngi ban sami mo. Ha kini ki sngi ban wan te kamot ba sibun ba ki konten ki ba internet baha bat ki ban long viral baha ya ka profile ki jong pi te penon kam baha ya ka phone ki jong pi ha ba pi lej ha mo ba pi lej blog lupa ya ka phone ha do ba kana dap ha nang ta de sa ring video kat ba pimon mar ba hakini ki sngi ban wan kumot ba ki konten jong pi kin long ki ba het baha te ngai kum ne pi ba pin penon kam baha ya ka phone jong pi mar ba nomor ba ladangi la ban kamai pisale kamtam ki kitu ki bala yo content monetization le hakini sngi kumot ba ladangi kamai kambun kumot ba ngila ban penon kam ngiyo sibun ka pisa ngila penon kam ibun ba ki jingdon kam hakini ki sngi ki banwan te kumot ba kamtam bali yo content monetization wat ki bo yo content monetization ru kumot ba recommend ye pi ba pin penon kam hai phone wat nam le ran ban ring video haki jaka ke ba pilai kai le jingok kai haki jaka ba don kam dan jam wan nam le ran ban ring video ring bet namar ba ki content ki ba het ba pin yo haki ni kisngi banwan